Hakaway na kijing job ka bokraw, hakaway day bat kilat ay jingsumar, kakunhun ki doktor hapo Civil Hospital Shillong, dang siyan kila pendep ya ka jingshna ne surgery ka nyngkong balatip kum ka keyhole, video assisted thoracoscopic VATS Esophagectomy, nakabenta unong pang bampong esophageal cancer. Kani ka jingshna kalalong ka Seisoh, kabalapan long yaw ni unong pang baunyo ya ka jingkoy ka bapura, tat hadu banda perlait no na po ka hospital. Laban kedo, hakani ka jajing pang bampong kadai ka bakenrei bha ha Meghalaya. Hakaba kani ka jela kadai ka basakhi ya ka jingdon bun ki bayo ya kani ka jajing pang bampong hapo karihi barok kawai. Haka jing shisha kani ka rukompuit barim kata ka jiweng no ya upai berungbam kadai ka bajule da ka bahabban ot khamhe na ki benta jong ka syadem ka bawanra ka jingpang ka bajur bat ka shimpor slam ban yokot. Na kaliang u Dr. Cliffon yang harengkat ke kunhun jong nalor ka jingarap na u Dr. Caleb Harris, Additional Professor Surgical Oncology Negrims, bat u Dr. New Stars Imyong, Anesthetist, Ganesh Das Hospital, lembat ka kunhun ki anesthesia na po Civil Hospital Shillong, i Dr. H. Majaw bat Dr. M. Surong, kilala ban penlong ya kani ka jingpoit ka ba Seisoh, lyngba ka jingot ka batang kendiat da ka ba pendankam da kitiar ki bakerpang. Une unong pang, uday ubalangan haka stage 3 tumor, bat haban shna hadin bala pendep laisin ya ka chemotherapy. Ya baro upai rungbam ni esophagus, laweng no haka bala haban pendait bat thep da utube haka jaka jong esophagus. Ya mentahi ya ka bakum kani ka jingshna ne surgery, lale tang haki khendiat ki jaka sumar haka than shate lami ngi jongkari India North East. Kata, kum hani grims bat katokat ne ki jaka ki badan ya ki intensive intraoperative and post-operative care. Hendrei lalawan pun urlong ya kani ka jingsumar hapo Civil Hospital Shillong. Hadin ba kani ka hospital kala penbet penbiang da kitiar kitar ajing sumar bertemai. Na ka bentaban sumar ya ki jajing stom ki basyam stom. Bat ru hadin ka jinyate MOU bat kani grims da mission director NHM. Ha ka jinyat lang bat ka cancer care.